Ka long ka por kaba kmen ha kane ka sngi sa shisien pat ha kaba nga ïoh ban bteng ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan sa duwai na bynta jong phi ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, un pynkhiah bad un nang pynthymmai bor ïa phi. Nga ngeit skhem haba ngi duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kin jia beit ki kambah namar ngi shakri U Blei jong ki kambah. U Blei uba ïeit thep mynsiem ïa ngi, uba sngewsynei ïa ngi, uba sngewkhia ïa ngi, uba sngewlem ïa ngi, uba nym ïehnoh ïa ngi, uba nym lyndet ïa ngi, uba pdiang ïa ngi kam pher kumno ngi long, uba jied ïa ngi. La kiwei ki kyntait ïa ngi, kim sngewtynnat ïa ngi, hynrei u ïeit thep mynsiem ïa ngi, u jied ïa ngi, u pdiang ïa ngi, bad u long ha syndah jong ngi. Ngi don hajan jong U Jisu Khrist ha kane ka sngi. U Trai u don bad ngi ha kane ka sngi. Na ka daw ma phi wat nym duh jingkyrmen, wat nym sheptieng, wat nym rit mynsiem ha kane ka sngi. Kane dei ka sngi kaba U Trai u don ha syndah jong phi, un ïeng na ka bynta jong phi ban ïaleh ïa ka thma ka jong phi. Un kyrshan, un ai bor, un btin, bad un ïai pyntuid jingkyrkhu ka jingim jong phi. Bad U Trai u la dep ban pynkhreh lypa ruh ïa ka lawei kaba phyrnai na bynta jong phi, na ka bynta ki kurim jong phi, na ka bynta ki khun jong phi, na ka bynta ki ksiew ka jong phi. Ka ïing ka jong phi ka don ha ka lynti jong ka jingpynwandur ka jong U Blei. Phim pat janai, tang ba phi don pat ha ka lynti jong ka jingpynjanai ka jong U Blei. La phi don hapdeng ka jingkyrduh, tang ba phi don ha ka lynti jong ka jingpyndap ka jong U Blei ka jingdonkam ka jong phi. U Trai un pyndap lut ïa ka jingdonkam ka jong phi baroh. La phi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, tang ba U Trai u long nongpynkhiah ïa phi, un pynkhiah ïa phi. La ka ïing ka jong phi ka long kynrum kynram, tang ka bym ïasngewthuh jingmut suda ka don, hynrei U Trai u long ma u, u nongtei ka ïing ka jong phi. U wan sha phi, un wan rung ha ka ïing ka jong phi, ha ki khun jong phi, ha ki kurim jong phi, ha ki hynmen ki para ka jong phi. U Trai un ïoh kordor ïa ki, bad U Trai un ïoh kynti bad un jubab ruh ïa ka jingduwai ka jong phi. Phin ïohi ïa ka jingpynim ka jong U Blei ha ka ïing ka jong phi ba kan wan. Phin ïohi ki kambah, phin ïohi ba ka kti kaba don bor ka jong U Blei kan kner sha phi lang baroh, bad U Trai un pynpaw ïa ka jingshem sngewbha jong u ha ka jingim jong phi. La ki nongshun kiba shun ïa phi, ki ap khmih lynti lano ba phin kyllon, lano ba phin duh noh ïa ka kam, lano ba phin phai dien noh, hynrei U Trai un ai jingjop ïa phi ha khmat jong ki nongshun jong phi. Wat nym duh jingkyrmen kaei kaba phi ïaid mynta. Buh beit ïa ka jingshaniah ka jong phi ha U Blei, buh beit ïa kata ka jingngeit ka jong phi ha u. Nang bteng ïa ka jingduwai ka jong phi, nang bteng ban pule ka Baibl, bad aiti shuh shuh ïa ka jingim ka jong phi sha U Trai. Namar U Trai u don ïa ka jingthmu kaba bha suda ha ka jingim jong phi. Un rah, un kyntiew, un leh ïa ka jingleh kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ha kane ka sngi shuwa ba ngan duwai na bynta jong phi iwei pa iwei, nga don ïa ka kular ka jong U Blei kaba nga kwah ban pule, ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long ka kular ka jong U Blei kaba ai jingkyrmen palat ïa nga ïa phi. Ka kular kaba khraw eh, kata ka long kumne, to ngin ïa pule bad nga ha kane ka sngi, kata ka long na ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 30. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, sngap kita ki kular ka jong U Blei ki ong kumne. U Trai uba U Blei jong phi, uba ïaid ha shuwa jong phi, un ïaleh thma ma u na ka bynta jong phi. U Trai uba U Blei jong phi, uba ïaid ha shuwa jong phi, un ïaleh thma ma u na ka bynta jong phi. Hato phim kmen kane dei ka sngi kaba U Trai u ong, nga ngan ïaid ha shuwa jong phi, ong U Trai. U Trai un ïaid ha shuwa jong phi. Bad un leh aïu haba u ïaid ha shuwa jong phi? Un ïaleh ïa ka thma ka jong phi. Kano kano ka buit thap, ka bor jong u Soitan, ka bor ka jingpang, ka bor ka jingduk, ki jingsniew kiba wan pyrshah ïa ka jingim jong phi, ka ïing ka jong phi, U Trai un ïaleh ïa kita baroh, un ïaleh thma U Trai ïa kita na ka bynta jong phi. Bad U Trai, ym tang ba un ïaleh ïa kita ka thma ka jong phi, un wanrah jingkyrkhu ruh ha ka jingim ka jong phi. Un wanrah ïa ki kambah ruh ha ka jingim ka jong phi. Da kaba nga ai nuksa kumne, peit ïa ki khun Israel ha ka por kaba ki don ha ri Egypt. La leh beiñ ïa ki da u Pharaoh, la pynshitom beiñ ïa ki, la ring mraw ïa ki, la pynjynjar ïa ki katto hapoh ri Egypt da u Pharaoh bad ki sipai jong u Pharaoh. Hynrei U Trai u wan ban ïaleh ïa ka thma ka jong ki. Da kaba u ïaleh ïa ki nongshun ki jong ki khun Israel. Bad ym tang ba u ïaleh, u pyllait syndon ïa ki nangto na ri Egypt. Bad u ïalam ïa ki haduh ba kin poi sha ri Kanaan. Bad ym tang kata ruh, U Blei u da kyrkhu syndon ïa ki khun Israel, ïa kaei kaba ki kim don, U Trai u pynïoh pat ha ki arshah ïa kaei kaba ki kim don. Namar U Trai jong nga jong phi u dei U Blei uba ïaleh ïa ka thma ka jong ngi, uban pynkyllon ïa ki nongshun, uban pynjot ïa ka hima jong ka jingdum, uban pynjot ïa ka hima jong u Soitan, uban weng ïa ka jingpang ka jong phi, uban thaw thymmai ïa ka ïing ka jong phi, uban beh ïa ki bor ka jingdum baroh na ka ïing ka sem ka jong phi. U Trai un ïaleh ïa ka thma ka jong phi. Bad un wanrah jingkyrkhu ruh, un wanrah kambah, un jubab, un pynpaw ïa ka jingshem sngewbha jong u ha ka jingim ka jong phi. Uta u dei U Trai jong nga jong phi uba la ïaid hashwa jong nga jong phi ha kane ka sngi. U don U Trai uba ïaid hashwa jong phi. Kumno U Trai un ïaleh ïa ka thma ka jong phi? Na ka liang ka jong phi ka long, aiti ka jingim ka jong phi sha U Jisu Khrist. Aiti ka dohnud ka jong phi sha U Trai. Pyndem ïa lade ha khmat jong u. Kumba ong u David ha ka kitab Salm kaba 16 ka dkhot kaba 8. Nga la buh ïa U Trai ha khmat jong nga ha la ka sngi. Un ym pynkhih ïa nga. Na kata ka daw ma phi buh ïa U Trai ha khmat jong phi ha kane ka sngi. Kumno phin buh ïa U Trai ha khmat jong phi ha kane ka sngi? Sdang ïa ka sngi ka jong phi da ka jingduwai. Sdang da ka sngi kaba phi aiti ïa ka jingim ka jong phi sha U Trai. Bad pule ka ktien ka jong U Blei, shaniah ïa u. Bad jied ban ïaroh, ban pynkhraw, ban ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi. Kata ka pynlong ba U Trai un ïoh ban ïaid hashwa jong phi. Haba phi jied ban ngeit ha U Trai, ban shaniah ha u, ban rung sha ka jingduwai, ban pynrit shisha ïa lade, kata hi ka pynlong ba U Trai un ïoh ban ïaid hashwa jong phi. Ngan ong ïa phi, haba u ïaid hashwa jong phi, ngan ong ïa phi, un ïaleh ïa ka thma ka jong phi. Bad ym tang ba u ïaleh ïa ka thma ka jong phi, un wanrah jingkyrkhu ruh ha ka jingim ka jong phi. O ka long kaei kaei kaba kmen palat ba ngi don ïa U Blei uba la ïaid hashwa jong nga jong phi. Ngi don ïa U Blei uba ïohi ïa kaba kut ka jong ngi, na ba sdang ka jong ngi. Ïa ngin shu shaniah ïa u, ïa ngin bud ïa u, ïa ngin buh ïa u ha khmat eh jong ngi ha kane ka sngi. Namar U Trai u long u kapten jong ngi, un ïaleh ïa ka thma jong ngi. Kaei kaei kaba wan pyrshah ïa ngi, ka pynkhuid shuwa ïa U Blei uba don ha khmat jong ngi. Uei uba lah ban ïaleh ïa U Blei u jong ngi? Lada U Trai u don ha ka liang ka jong ngi, uei kein uban ïaleh ïa ngi? Na ka daw David u ong, un ym pynkhih ïa nga. Haba ngi buh ïa U Trai ha khmat jong ngi, un ym pynkhih ïa phi, un thaw thymmai ïa phi, un pynkhiah, un pynwandur, un tei, un pynim, un pyndonburom ïa phi, un rah, un kyntiew ïa phi, un kyrkhu bad un ïai bad ïai kyrkhu ka jingim jong phi. Bad phin ïohi ka jingjop halor ki nongshun jong phi. Phin ïohi ki briew kiba mut sniew ïa phi, kiba pyndik pynjynjar ïa phi ha kawei ka sngi, kin sa kynriah na phi bad kin sa sheptieng burom ïa U Blei, namar U Blei u don ha ka liang ka jong phi. Bad U Trai un pynpaw ïa ka burom ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Ïa ngin kam kynti na ka kular ka jong U Blei ha kane ka sngi. Bad ïa ngin khmih lynti haba ngi buh ïa U Trai ha khmat jong ngi, ïa ngin khmih lynti ki kambah ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem da ka ktien ka jong U Blei, ka kular ka jong u. Da kaba ngan pynkynmaw biang na ka kitab Deuteronomy, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 30. U Trai uba U Blei jong phi, uba ïaid hashwa jong phi, un ïaleh thma ma u na ka bynta jong phi. O, U Trai un ïaleh thma ma u na ka bynta jong phi, bad un wanrah jingkyrkhu ruh ha ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi da ka ktien ka jong u ha kane ka sngi. Ïa ngin ngeit, ngin shaniah, ïa ngin jied ban ainguh, ïa ngin jied ban kmen ha U Trai, ïa ngin jied ban shakri ïa u, ban shaniah lut ïa u ha kane ka sngi, ïa ngin pynsngewbha ïa u ha kane ka sngi. Bad to ngin sangeh noh na katu ka jingim kaba pynsngewsih ïa U Blei, ka jingim kaba leh pop, ka jingim kaba pynsngewbha ïa ka jingkwah brai jong ka doh, ïa ngin sangeh na ka sngi. Ha kane ka sngi ïa ngin kiar na kaba sniew bad ïa ngin leh bha ïa ki para briew, ïa ngin jied ban ïeit ïa ki, ban map ïa ki, ban ñiewkor ïa ki, ban siew kylliang beit da kaba bha, ban duwai, ban kyrshan ïa ki. Namar ba U Trai u ïeit ïa ngi, U Trai u ïeit ïa ki ruh kumjuh. Bad namar ba U Trai u la ïaid hashwa jong ngi, ïa ngi ruh ngin leh bha ïa ki para briew baroh ha kane ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi kiba pang kiba shitom, buh ïa ka kti ka jong phi, ka shadem ka jong phi. Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka sngi. Ngan duwai ruh kumjuh na ka bynta ki khun jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi, U Trai un tei, un ïoh kynti, un pynim, un thaw thymmai ïa ki baroh. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ha kane ka por ban kyrshan jingduwai ko Pa Trai na ka bynta kine kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ko Trai. A Blei, ki la ïohsngew ïa ka kular ka jong me kaba me ong, ngan ïaid hashwa jong phi ha kane ka sngi bad ngan ïaleh ïa ka thma ka jong phi. Ainguh ïa me ko Trai, me don U Blei. Me long ma me U Blei uba ïaid ha shuwa jong ngi ha kane ka sngi. Katno ka long kaei kaei kaba kmen ko Trai namar me la ïaid ha shuwa. Haba me ïaid ma me ha shuwa men pynmadan ïa ki khuruh kharam. Men kat ïa ki duriaw kiba saw ko Trai. Men ïaleh ïa u nongshun jong ngi. Haba me ïaid ha shuwa ko Pa Trai Jisu ngi tip skhem ba A Blei la ngi don hapdeng ka jingkut lad, hynrei ka don ka lad ha me. Namar ha me ki don ki hajar ki lynti kiba me lah ban plie na bynta jong ngi. La ngi sngew kumba ngi kyrduh hynrei ngi don ïa me u nongpyndap. La ngi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ngi don ïa me u nongpynkhiah. La ngi don hapdeng ki shibun ki jingeh ki jingjynjar, hynrei ngi don ïa me U Blei uba lah ban leh ki kambah ko Trai Jisu A Blei ko Pa. Uba lah ban pyllait ïa ka jingjynjar da ka jingim jong ngi. Uba lah ruh ban kyrkhu ïa ngi wat hapdeng jong ka jingeh ka jingjynjar ko Trai Jisu A Blei. Nga duwai ko Trai don mano mano hapdeng jong ki ba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por, kiba mad shisha ka jingeh ka jingjynjar. Wan ban pyllait ïa ki na ka jingeh jingjynjar ïa ki ko Trai. Wan ban kyrkhu ïa ki hapdeng ka jingeh jingjynjar kaba ki mad A Blei. Wan ban pynshlei, wan ban pynkup bor, wan pynkhlaiñ mynsiem ïa ki, wan ban pynroi da ka jingngeit hapoh jong ki ko Trai. Ban ïarap ïa ki ba kin shaniah tylli ha me hapdeng jong ka jingeh kaba ki mad ha kaba kum kane ka por. A Blei men sei ïa ki na ka jingeh, men pyndonkam burom ïa ki, men kyntiew ïa ki, men rah, men leh ki kambah ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Ka ïing ka sem ka jong ki ruh kaba kynrum kynram kaba dap tang ka jingïaleh, A Blei men tei, men pynbha, men wanrah ïa ka jingsuk ka jong me ha ka ïing ka jong ki. Trai to ka jingsuk ka jong me kan wan ha ka ïing ka sem jong ki, to ka jinglong kawei ka jingsngewthuh jingmut men pynïoh pat ha ka ïing ka sem ka jong ki. Pynim ïa ki kurim jong ki, pynim ïa ki hynmen ki para, i mei i pa jong ki. Pynim ko Trai ïa ki khun ki kti ka jong ki. Pynim ïa ki ksiew ka jong ki, ki pyrsa kurim ka jong ki, ki dkhot jong ka ïing ka jong ki baroh, kino kino kiba don ka jinglong kaba shah teh shah khum ha ki bor jong u Soitan ruh, A Blei men weng lut na kine ki buit thap jong u man, ki kynjri ba kynja ba man baroh long ba la bthat noh da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Trai men ïaleh ïa ka thma ka jong ki ha ka ïing ka jong ki ko Trai, ki jingkynrum kynram kiba don ha ka ïing ka sem baroh men weng lut. A Blei kino kino ka bor jingdum, ka bor bymman kaba rung ha ka ïing ka sem jong ki baroh men weng lut ïa kata ko Trai da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Nga beh bad nga shop, nga mak lut ïa ki bor Soitan, ki bor ksuid bor khrei kiba ktah ïa ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Tap ïa ka ïing ka sem ka jong ki ha kane ka sngi da ka snam jong me. Tap iwei pa iwei ko Trai kiba sngap ïa ka ktien jong me ha kane ka por, nga tap ïa ki da ka snam u Jisu Khrist. Nga duwai ba men pynshlei iwei pa iwei ko Trai. Pynkup bor ïa ki, men nang pynroi jingngeit ïa ki ko Trai. Ba da ka jingngeit jong ki ka nang san, ka nang roi ko Trai. Haduh ba ki nang san ha ka jinglong mynsiem nangne shakhmat ko Trai Jisu. A Blei men weng noh ïa ka jingtlot mynsiem, men pynkup bor ïa ka mynsiem jong ki ba kan rhem kan pluh, A Blei. Pynkhlaiñ jingduwai ïa ki ko Trai, pynlah ïa ki ba kin pule ka ktien ka jong me, pynlah ïa ki ba kin lah ban shaniah tylli lut ha me, bad tang ha me hi ko Trai Jisu. A Blei ko Pa, men ïalam ïa ka jingim jong ki ha kane ka sngi. Men pynïaid ïa ka jingim jong ki ha kane ka sngi, men pynphai iwei pa iwei sha ka mon ka jong me ko Trai. Na ka bynta ki bym pat mad ïa ka jingpynim, nga duwai ba men pynim ïa ki ha kane ka sngi ko Trai, men plie ki khmat mynsiem kin ïohi ïa me, men plie ki shkor kynja mynsiem kin ïohsngew ïa ka sur ka jong me. A Blei, ka dohnud ka jong ki ha kane ka sngi kan sliang ïa me ko Trai, kan thrang ïa me. Trai, men jubab ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kane ka sngi, men ai ïa ki da ka jingkwah jong ka dohnud ka jong ki ha kane ka sngi ko Trai. Men ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki. A Blei, don kiba kyrduh pisa, nga duwai ba men kyrkhu ïa ki da ka pisa ha kane ka sngi ko Trai. Don kiba kyrduh ka bam ka dih, men ïashem ïa ki da ka jingdonkam jong ki. Don kiba kyrduh kano kano ka kam ka jam, A Blei, nga duwai men ai kam ai jam ïa ki ko Trai Jisu, A Blei ko Trai. Kano kano ka jingdonkam jong ki ko Trai, nga pynbna U Trai u long nongpyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kane ka sngi ko Trai. Men leh ki kambah, men leh ki kambah, men ïaleh ïa ka thma ka jong ki ko Trai. Men pynbeit ïa ka jingeh ka jingjynjar ka jong ki ko Trai. Ïa jingkynrum kynram ha ka ïing ka sem, ha ka kam ka jam, ha office, ha ka jaka trei ka jong ki, ha ka shnong, ha ka jaka kaba ki don, men ïaleh ba me da ka thma ko Trai. Men pynbeit thoiñ, men wanrah ïa ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut, ka jingsuk, bad men kyrkhu, bad men pyndon burom ïa ki, men leh ki kambah ko Trai Jisu, A Blei ko Trai. Pynman bha ïa ka jingim jong iwei iwei pa iwei ko Trai Jisu Blei. Pynman bha ïa ka ïing ka jong ki, ki khun ka jong ki ko Trai kiba ngop ha ka kiad, ha ka drugs, ha ka jingawria, ka jingsniew, men sei noh ïa ki nangta, men pyllait noh ïa ki na kita ki jinglong kiba sniew, men ktah ïa ki khun kin wan sha ka jingkylla mut. Ktah ïa ki kurim ka jong ki ba kin wan sha ka jingkylla mut ko Pa. Pynbeit ïa ka dohnud jong ki kurim ka jong ki. Ktah ïa ki hynmen ki para ka jong ki, ki mei ki pa ka jong ki ba kin wan sha ka jingkylla mut. Pynim ïa ki ko Trai. Pynphai ïa ki sha me hi ko Trai Jisu Blei. Trai men kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ki, ka kam ka jam jong ki ko Trai. Don kiba Trai kiba don ka jingkhia, ka jingmut jingpyrkhat, ka jingtension ko Trai, nga duwai ba men weng ïa ka jinglong tension, men ai ki ka jingmut kiba khlaiñ. Pynkmen ïa ki, pynkup bor ïa ki, pynthymmai bor ïa ki ko Trai Jisu Blei ko Pa. Pynkhiah ïa ka jingpang na ka met ka phad. Kano kano ka jingpang na ka met ka jong ki, nga kren ïa ka jingkhiah na ka jingjngem snam ka jong U Jisu Khrist. Nga duwai kiba duna snam, nga duwai ba men kyrkhu ïa ki ba da ka snam jong ki ka long normal noh ha ka met ka jong ki ko Trai. Kiba don ki maw ha ka met ka jong ki, kita ki maw kin um noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Blei. Kiba don ka jingshitom ko Trai ha u liver jong ki ko Trai Jisu Blei, ki khlai ka jong ki, ha ki bynta kiba shapoh jong ka met ka jong ki, ka jingmong ha ki snier, ka jingpei thliew ha u heart u jong ki, Trai Jisu Blei, kano kano ka jingshitom kaba don ha Trai, ha ka kpoh, ha ka plakhun, A Blei, ha ki bynta kiba leit shabar ruh kumjuh, nga duwai ka jingpynkhiah lut ka jong me kan wan lut ha ka met ka jong ki. Don kiba pang ryndang ko Trai, kiba tip ba ka don ka cancer ka ryndang, nga duwai ba ka jingpynkhiah ka jong me kan wan ko Trai Jisu Blei. Don kiba tlot ka jingring pynhiar mynsiem ko Trai, A Blei, to u heart u jong ki u tlot, A Blei, nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me kan wan ko Trai. Don kiba shitom ha ki thied, nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me kan wan. Don kiba shitom ha ki shyieng ha ki mat, Trai Jisu Blei, nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me kan wan ko Trai Jisu Blei. Don kiba shitom ha ka tyrpeng, ha ka ryndang, ha ka khlieh, A Blei, ha ka shkor, ha ka khmat, ha ka shyntur ka jong ki, ha ki doh bniat ka jong ki, long ba la pynkhiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Blei. Don kiba shitom ha ki khohsiew, ki kjat ka jong ki, ka syngkai ka jong ki, ka met ka jong ki, A Blei, long ba la pynkhiah noh da ka jingjngem snam U Jisu, ka pynlait luid ka bor ka jingpynkhiah kan tuid noh ha ka met ka jong ki ha kane ka sngi. Trai, tap ïa ki da ka snam jong me ko Trai Jisu Blei, tap ïa ki da ka jingkhiah kran ha kane ka sngi. Kyrkhu ïa ka jingbam kaba ki bam, kyrkhu ka kam kaba ki trei ko Trai Jisu Blei, kyrkhu ïa ki bym ju ïoh thiah ruh ba kin sdang ban ïoh thiah suk noh da ka bor ka jong me ko Trai Jisu Blei. A Blei Trai, don kiba shah teh shah khum ïa ka jingmlien kaba sniew ko Trai, Trai, ka jingsheptieng ko Trai Jisu Blei, kata ka jingban khia jong ha ka jingmut jingpyrkhat, kita baroh long ba la weng noh da ka kyrteng U Jisu. Pynkup bor ïa iwei pa iwei, pynsleh ïa ki Trai, pynshait bor ïa ka mynsiem jong ki, pynai jingstad ïa kane ka sngi, rah kyntiew, pynroi jingngeit ïa ki ko Trai Jisu Blei. Ai ba kane ka sngi kin nang ithuh ïa me, kin nang mad ïa me iwei pa iwei ko Trai Jisu Blei. Men nang buh ha ka don jong iwei pa iwei da ka jingsliang Blei hi ko Trai Jisu Blei. Trai, men kyrkhu ïa ka kam kaba ki trei, ka jingpule men kyrkhu. Trai, kiba pynkhreh ban wad ïa ka admission, Trai, men kyrkhu, men ïalam ha kano admission kin don. Kiba Trai ki bym tip kaei pat ka jingpule kin bteng, nga duwai ba men pynpaw kaei ka jingpule kaba kin bteng ko Trai. Ki bym don pisa tyngka na ka bynta ban siew ka bai admission ruh, A Blei ko Trai, ha ka jingpule ka jong ki, Trai, men phah ïa ka pisa. Kumne kumne kan wan ka pisa ko Trai kaba kin ïoh pdiang ha ka kti ka jong ki, na ka bynta ba kin ïoh ban siew noh ïa ka bai admission ko Trai. Kiba hap ban siew kano kano ka jingsiew ko Trai, nga duwai ba men phah ïa ka pisa ko Trai Jisu Blei. Phah ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kane ka sngi ko Trai. Ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki, ïashem ïa ka jingkyrduh ka jong ki. Trai, men leh ki kam ba, A Blei, ha ka jingim ka jong ki ha kane ka sngi ko Trai. Kiba don hapdeng ka jingma, ka jingmynsaw ïada ha kane ka sngi, ka jingma, ka jingmynsaw, ka jing accident ïada, ka jingur ïada, ka jinghap, ka jingkyllon ko Trai Jisu Blei ko Pa, ïada na kano kano ka buit thap jong u Soitan ha ka jingim jong iwei pa iwei ha kane ka sngi. Sumar ki khun kiba leit jingleit ha kane ka sngi, sumar ki kurim jong ki ba leit jingleit, sumar ki bahaïing hasem, ki bahynmen para ki jong ki ba leit jingleit ha kane ka sngi. Hangno ba ki leit ki wan, ki angel ki jong me kin ker tawiar, kin don ryngkat bad ki. U Mynsiem Bakhuid un ïalam, un sharai ïa ki ko Trai Jisu Blei ko Pa. Trai, men ïada ïa ki da kaba sniew, ki briew kiba thmu sniew ïa ki, kiba thmu ban pynjot ïa ki, ban pynkyllon ïa ki, ban pynjah burom ïa ki, ban Ba Trai ban leh donbor, men weng lut ïa kiba kum kita da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga beh ïa ka bor ksuid bor bymman, ki briew kiba sniew kin sheptieng ban ktah ïa kine ka sngi ko Trai. A Blei, kiba don hapdeng ka case, A Blei Trai, hapoh court, A Blei, nga duwai men ai jingstad, A Blei, ki pleader kin ai, Trai Jisu, A Blei, kan, Trai, ka case ka jong ki kan jop, A Blei Trai Jisu, A Blei ko Pa. Kiba don hapdeng ka ram ka shah, men kyrkhu ïa ka jingtrei ka jong ki ha kaba kin ïoh ïa ka pisa kaba bun, kin ïoh ban siew noh ïa ka ram ka shah. Trai, kiba la ai kylliang pisa ruh, ki bym pat shym la ïoh, A Blei, men leh ki kam ba kita kiba shim kylliang kin pynphai noh, A Blei. Don kiba la tuh ïa ka jingdon jingem jong ki, ktah ïa kita kiba tuh, kin pynphai lut ïa ki tiar ki tar ki jong ki ko Trai Jisu, A Blei ko Pa. Trai, don kiba thmu ban die ka jaka puta ruh, men kyrkhu ba kaei kaei kaba ki thmu ban die kin lah ban die ha ka dor kaba biang ko Trai Jisu, A Blei. Kiba thmu ban thied ïa ka jaka puta ban shna ïing shna sem, men kyrkhu. Kaei kaba ki thied, kaei kaba ki shna kan long kam long jam ko Trai. Don kiba ki shna ïing la sahkut ka jingshna ïing namar kam don shuh ka pisa. A Blei, men pyndap ïa ka jingdonkam jong ki ba kin lah ban bteng biang ban shna ïa ki ïing ki sem ka jong ki. Don ki bym don ïing don sem, bym don jaka puta, kiba sah wai sah, A Blei, nga duwai ba men pynlait ïa ki da ba kum kata. Pynroi pynman bha, pynriewspah iwei pa iwei ko Trai. Ko Trai Jisu, A Blei, kyntiew ïa ka ïoh ka kot, kyntiew ïa ka kamai kajih, kyntiew ïa ka kam ka jong ki ko Trai. A Blei, men pynriewspah ïa iwei pa iwei Trai, pynroi pynman bha. Ai ba tang ka jingïohnong kan wan ha ka jingim jong ki, tang ka jingjop kan wan ha ka jingim jong ki, tang ka jingkyrkhu ka jong me kan wan ha ka jingim jong ki. A Blei ko Trai, A Blei, men leh ki kam ba, A Blei, kan don ka jingkyrkhu ba kynja, A Blei, ka jong me kaba tuid bad ïai tuid noh nangne shakhmat ha ka jingim jong ki ko Trai. A Blei, uto u mynsiem uba wanrah ïa ka jingduk ka jingkyrduh, u mynsiem bymman wanrah ïa ka jingpang ka jingkhrew, u mynsiem bymman wanrah ïa ka jingïamai ïania, ka jingïaleh, ka jingjot jingpra, nga da beh noh da ka kyrteng U Jisu Khrist ïa ki mynsiem bymman. To ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan tuid, to ka kam ba ka jong U Blei, to men ïaleh ïa ka thma ka jong ki, to men kyrshan ïa ki kine ki sngi, to men btin ïa ki kine ki sngi ko Trai Jisu, A Blei. To men kyrkhu ïa ki iwei pa iwei ko Trai Jisu, A Blei. Trai, tap ïa ki da ka snam jong me. Nga aiti noh ïa ki kti Blei ka jong me kine ki sngi. Sumar iwei pa iwei ko Trai. Don kiba ha ïing ha sem ko Trai, kiba, Trai Jisu, A Blei, kiba la ngop ha ka pyrthei, ktah ïa ki kin wan phai noh sha me. Ba Trai kin wan sha ïing biang, kan don biang ka jingshongsuk shongsaiñ ha ïing sa shisien pat, A Blei ko Trai. Nga aiti noh iwei pa iwei kti Blei ka jong me. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba Nazareth nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi kine ki sngi. Ïa phi nang shaniah shuh shuh ha U Trai kine ki sngi. Wat nym sheptieng, wat nym duh jingkyrmen. Kam kynti beit ïa ka kular ka jong U Blei ba U Trai u la ïaid ha shuwa jong phi. Kam kynti beit ba jia ki kam ba beit ha ka jingim ka jong phi. Khmih lynti beit ki kam ba ka jong U Blei kine ki sngi. Khmih lynti beit U Trai u kyrkhu ïa phi kine ki sngi. Namar U Trai u don bad phi, u don ha ka liang ka jong phi, u ïeit thep mynsiem ïa phi. Bad phi ruh ïa phin ïeit thep mynsiem ïa U Trai Jisu kine ki sngi. Jied beit ban ai nguid ïa U Trai. Jied ban leh kmen kine ki sngi. Sangeh noh kato ka khuslai, sangeh noh kato ka khñium, sangeh noh kato ka jinglong kaba leh kaba sniew. Ïa ngin pynsngewbha ïa U Blei ha kane ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Namar ka burom ka jong U Blei. Amen.